Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam jong kasenjuk Kiribhoy District haga jing yalang kabala penlong mentaka singi ho umsning kila penram jor ya ka jingle riu klau ki pulut ka asam kat hadu bahan riu ngot ki men siam riu kila do yala ka jing em bat chibun ngot ki wei ki bala men saujur haba kran chigila pathai khubor uba PB Selyang General Secretary ka SKRS loong ba ka sarkar jilla gariban pha ya ki bor pulit ki basong klem kam haga nong ba shlong badi ban pha ya ki shagi than khaput ban ai jing ya dai ki pat ba ki basong sir bat song smiet halor ka jingwan thombor jong ki pulet ka asam uba Selyang ulakan tho jor ru halor ka jingkhang internet ko sarkar jilla ha ka baula ong bakani ka sin jam jo ko sarkar kanomon ra jing bahasa tia rei kan wan ra jing e pen bani ki pat ba kham tam ki khna bat samla puli ki bidon kam ka internet na ka benta ka jing pen kre examine ka jong ki hakum kani ka jok technology ka ba menta halor kani ka benta uba PB Selyang ubu ka jing dawa ba ka sarkar ka de ban weng mardor ya ka jingkhang internet ha ki nyotli ki district ka jilla hanrei ban pen bet ya kani ka kam bat ka sarkar asam kumbali ki wi ki jilla kom ka Mizoram bat Nagaland ampat ban khang ya ka internet shu uba Selyang u ongru bakum ka senjuk hi ka bu ya ka jingkan tu shiki para do para snam bakim de satya ban long khlut biet hakum gani ka por khanang ban penne ya ka shong suk shong san ha ka baula kan turu USP bat DC Ribhoy bakin chim khia ban pet ngor panlan na kinu ki jingjia ba sosi kham tam ha ki than khapot kom sha block 2 Hakawai de ka bentau ba Selyang ulai thuru ba hakani ka jing yalang ka senjuk ka lay karan ru halor ka jing penshai ka balayo na ka KHADC balap tha ya ki hima malim ba kala ban ai jing bet NOC tat hadin ba kinu ki batmu sengkam ni company kinyo shwai ka jing bet NOC na ka senjuk ula pentip ru ba ka SRKS kala syem ru ya ka rai ban pen ko buram ha ka shipau tarik unok pra ki samlai le ka district ki balawan ra ya ka nam ka buram ha ka lempung second Northeast Olympic Games Batru ya ka Kong Margaret Pathau ka bala khur tak maksiar ha ka jing kon World Championship hari Turkey Dangshan. Sengi ka arpo arterik November arjar arpo ar nakaliang jong ka senjuk ki orang Bashnong Ribhoy District ngira penlong ya ka executive committee bani keren na bantagi kam jong ka senjuk ban penturun nang niskuman. Ya ka dika sengi ngidan ban pusno sipi kilat pathai kubor ba kidan kapto ni kam ki bini dio bani keren. Ka kam ka banin kom ka bini dio bani ya kot kalau mah ka bidi bat ka jingpan jingpensai jong ka senjuk kirang Bashnong Ribhoy District alor ka hukum ba lapeni nakaliang jong ka office jong si ing mamelim ka beditet at putrik Jun ajar kuar halor ka jing issue ya ki NOC ka bakini ki bat mu bantu iki guest house ki hotel ki resort telkom bat kiwi ki kam khayi ti hadin barakaliang jong ka senjuk kala Ibu ya ka city pan jing pecai na po district council tiga district council lang ba kanika city ka balai trik dan bar aja kuar kala pha syagi ka senjuk bat kila pensairu ba nakaliang jong ka office usim hima melim kila ban isu ya NFC data hadin ba nakaliang jong kitor Bashnong kila rai ban ai lan ban isu ya NOC tingila pediang sobha ya kanika jing pensai jong ka office hima melim bat bujuro nakaliang jong district council bat ni saparu ya kanika rai ke jingketok lan ke comment kumbala patha na ka office jong ka district council lang ba deputy secretary ta kadika mat ka banengkong ka banglasim ka baarpan nakaliang jong ka senjuk kirang Bashnong ngilaya kurdu ban pelong ya ka jing pen kuburom na ka banta kini ki samla ki beli kai bha ki blawanda ai ka burom ha kanika make live game ka bangla ban pelong ay ka bangla ban pelong kay olympic mah ka bangla ban pelong bago cukup por yo iwi ni ilong kumi i blawanda ai kanam ko borom i kong Margaret Pathau ti yakani ngilaya kut ban pelong ka sipotorik jong berai bakan ar ajar kuar hapo nang po ta ka bangin penkup borom yaki kum gadak jong ka jing pensulur yaki bi pat ki samla ba ki long kumi ki bron kasap ka talen na ka benta ki jing dak ka sport bat ka wi pat kamat ka bangin lesim akan kesni kedai ka mat ka ba kita sisa ya ka ri ba jai beri kunjungi kamtam ngeliyo i lang baki social media ya ke jingja ka basnosi ka bala penpar yang kriat ya ki pai ba jong beri unyu terap haka baki san teli ki mensim ki bekodor ki lasya siap diap menang step ha ki pulit jong ka sarkar asam dia nakaliang jong ka senjuk ngi pendremjor ya kan ke jinglong riu cloud barang juga pordu ngi kintu
ya ki district administration nadu ka office jong SP DC bakin simkia kamtam ka boy district ke jongiru ka dei ka district ka bayak don mar kaput pat ka jela Assam tegi shifting yo ki samla ke jongi ki berang khlut ke snam ki yami ban pen huri hura ban pen wara ya ka jing bom song snganya dan dia ban pen ken ya ka jong sok ka jong sai tidak kalian jongi kum ki nong ilam snong kum kirang ba snong gi kentu ya ki kun samla ke jongi bang ki long ki bejai jai nama ko mengitip mentah bangin ya khang kali ban pelong gino ki agitation program kan sakta ya ki kun samla ke jongi ki berang don apa ke jingi le ki examine ki prepare dina makata ki kentu ki bakin long jai jai bakin nom bam jakhlut ban pelong isu ya kan ka kam jingsha peniap jongi ni ki sangut ki mesin ki bakodor dina makata ki kentu kan ka pot ya USP bat ya UDC jong kari boy bakin pha ya ki pulit hakini jaka kaput na kamanta ban pensong singanyi kiti paradok prasnam gejungi ki bodan hakiti ki jaka namar ba ngidan sibun ki pulit ki basong hangte hepo silong pha ki seki jaka kaput saka block 1 block 2 bat sepo lampi rekumjo kanang bakini ki longjing longsem bat ki paradok prasnam gejungi ki bodan hakiti jaka kin song singan bat ba kinom don ki besim kabu lengba kanika jingja kablaja manta kasngi Tiang juga po nakaliang jong kasunjuk kirang bak senong ngi penrem juru ya ke sorkar Meghalaya kiwi ki sorkar ka sorkar Mizoram ka sorkar Nagaland lada ja ka jing ja kanu ke jing ja huri hura kimi syakmat na kabanta banye penbet banye pen ibor da ka ba ki kiran sutu jumbat ada solusi ban ong ba hapo ka jela ka jungi lada don kumi ki jing ja ki yakhang penban ya ka internet ka ba ka social media hakini kisngi ki lolong hisa ka benta ban ai ke jeng sekri ka bapaka kamtam igi pai ba nang kendong ten rek ni ke jeng khang internet kala kata sisa ya ki samla ya ki dong jeng long sam bat ya kari berkowe bat ya ka kasih jenjah berkowe te ke ka bangun ba ajung mot kamtam kumbolong menta ki bebun ki samla ki pulekot leng ba kini ki online haka ba ki download ya ki jingtip lang baki internet ten rela da sarkar ka khangno ya kan ka internet kamot ki bubun ki samla ki bepen kre examen bi ki kalau lang ki nong ka bakra ti kumtangi penbuar ka sarkar baka di banweng no ya kan ki jingkang internet namada ka jingkang internet kan namwanra ya ka jong suk jong san ka sarkar ka di ban sim kia home minister di ban sim kia